Ka Mauteneng kalara ya kanam lakdu ha ka First Division, kat ba ka Rongdap kalara ya kanam lakdu ha ka Second Division, jong ka Lempung elek kai Fourth Ribhoi League, bala penyai da ka Ribhoi District Sports Association RBDSA. Kani kalawan hadien bagi nikikin hun kila khur nam jom, ha ka jia kun final ka balalong ha ka katsau tarik nopra. Haba pa siya ka jia kun final jong ka Kerdan First Division, ka Mauteneng kala penrem ya ka umsat sning da iway lanon. Kat baha ka Second Division ka Rongdap kala job persya ya ka Kerdam lingba ka tie breaker hadien baka jia kun hakapor balabu kumju ka extra time kala kut da ka jinga khat ka bamar ar la ar. Ya kani ka lumpung elek kai lawan ban penhap perda da UMLA ka thain ba Meryl Bonds im ha ka jinga don lang UMDC nongpo ba Balajit Rani, Presiden RBDSA ba RB Shadam, Senior Advisor ba Rangkan Sai Makdo na lor kiwe. Habawai ka jingalek kai UMLA ringkat kinongelam ka RBDSA kila sam khusnam syaki kinhun lakdu bat kinhun bawan baar da ka song pisa bat trofi. Ka Mauteneng ka lakdu ha ka First Division kala yuk Korea ka song pisa ka ba Henry Pau Hajar tingka kat ba ka umsat sning ka bawan baar kala yuk ya ka song pisa ka ba Lai Pau Hajar tingka. Ka Rongdap ka lakdu ha ka Second Division kala yuk Korea ka song pisa ka ba Sao Pau Hajar tingka bat ka Kerdam ka bawan baar kala yuk ya ka song pisa ka ba Ar Pau Hajar tingka. Jong kani ka First Division bat ka Second Division Madagascar ki berkentup ya ki players bat kinong Kershan ki fans jong ka Mauteneng ki players jong ka umsat sning bat kumju ru ki bahaka Second Division gede ki players paginong Kershan jong ka Rongdop bat kumju ru ki players paginong Kershan jong ka Nong Thmai Kerdem bat khamtam ya kinong Kershan ki jong phi ki balawan ki balai Aiman Sim ki balai Risa nadu meneh kalong gajing kemen tingi ai khubli kit bok yang ya phi ingai scam bagi tim ki bawan Syakmat kinio ban kiu haka Super Division mah kalong ta haka Super Division to pinang le bahan naga por ki banaga third ki kiu syaka second naga second syaka first syaka Super Division nang le bahan haki ski ki banwan ban ngikit bok yang ya phi baro ki tim bat ba ya ka RBDSA ro ngikit bok yang khamtam hagi jing pen khere na ko banta ban mi khmat ha ka Meghalaya Games ka ban long ha u January jong ka snem araja apusan hang thia po joai ya ka Ribhoi District Sport Association ni baro ka we ka kentup ki disiplin ba pair football athletics bat kiwi bat ni kitbok yang ba ka Ribhoi kan yo ya u nam job ha ka Meghalaya Games ka baladep wat ada ki dura ki disiplin ki ba ka district jong ki sementan ring wan baar kadi ka burum ya ki athletics ya ki athletes ya ki players jong ibaro bat pangingit scam ba hakane ka Meghalaya Games ko panlong hom nisam Hajar Pusan ingit scam ba ka RBDSA ka Ribhoi District jong i kanyo ya u nam job overall na kabanta ka medal tally kanlong ka buram dan marga tangi i haki sports person ki athletes ki players jong Ribhoi District usi ki badan hangni ki badan hagi snong ki thau ki jong kiru penang penkre ba pinangla ban wara ya u nam job hagane ka snem ka ban wan